haba ki jing ki ban, haba ki jingele ki wan, haba pai shakamon shagadiang shaprang shadin shajrong shatibian ki ker saudong tang kita ki jing bat haba ki jing duai ke bangi duai bat haba kata ke jinget ke bangi nget ke klam urlong ngin le kumno kata ka de ke jing kren ye ke banga kwa ban kren hang ni ke por ke bamenta chuai ke tang kwa ban ai kublai fi we baro ha ke kerteng ke bathiang tam ke badon bor tam ke jong try u nong pen im jingi u Jesus Christ banga nget ke ni ka kubor ngai ke step kan ai men sim ye pi ma don shibun na pneng jongi ki bala duai hin rai u blai u klem jubab ke jing duai ke jongi dan na pneng jong pi ke ni ke por pila duai ba ipa jong pi in yok khia ni fila duai be ikon jong pi in yok khia ni fila duai be ikurim jong pi in yok khia ne kita ki ba it thon ka ba pidon ke jing sngo khia na ka banta jong ki pidon ke ta ke jing it yaki fila duai fila don ro da ke jing ngai fila duai be in yok khia fila duai shaban lat na ka ta ke jing pang rimenta imdan sho ila khlat ba ke jing khlat ro ka long ka ba kindit bat ka ba kloi hadu kata kata bagaimana sim jong pi kapang bagaimana sim jong pi kathang ba teng teng pi sngo tang man duai ru phim nang sho teng teng la sngo kumba du jing nget ru teng teng pi sngo kumba ublei dan sho ne ublei dan hiru bawa ta ka jing nget ke jong pi sngo kumba kalong ka ba thala pi sngo be kalong ka ba mentoy ba teng teng pi sngo kumba ublei dan hiru hagane ka prthai but habis ngo kum ta lada ki breu ki ong mlelei ublei udan mlelei mo ublei un sele ki kamba teng piong la hi tharai ban ong bam mlelei ban kren kalong ka basuk teng mo habangi pentengen habala pang plat ke mensim habala pang plat ke donut habangi ong mlelei ublei udan esi kawan kum kata ke jing ong benong ka bakren kasuk ban syukran ni ban syuang te kasuk ngi ki ba mat kan isngok tho kat no kata ka jing pang kat no kata ka jing stam ha ka mensim ha ka jing but perkat ba kita ki umat ki ba klem sange ki shujau bet hoi ban kren ma pi klem mat ta ka dau pi kasuk ipi ban kren re mangi ki ba mat ni syam hado kat no kalong kum ta kata ka de ki jing shisha bahwa wan sya ki jing abangi mat agi jing im ke jongi habangi duai kita ki jing duai I kumba ka shulong le no ai habangi la nget full confidence ngindon ya kata ke jinget ya ke jing song scam mau blai henry kalong pen banda kongpong kalong pen banda kumwai ya ka bangi khmi lenti ban yu I ke jing ko jing kya ne bangi khmi lenti ban yu I ya kata ke jing kemen ya kata ke jing suk ne ba ngin yu I kata ke sngi ke ba pernai pen ban ngi I ke jing dum pen ban ngi I ya kata ken ke jing sosi habakawan si syakumta kamen siem teng ka arratien no usoitan ru yo ban rung mat ong nai duai shu ublei dan bahaba pai dien ne ka ban ong fi ke sngi ke momenta atep badan shibun ki breu ka bible ru nget ki la duai habanga kren nang kong ya kata apun kan mau iki senran ki jong Jesus Christ pitrai ki senran ki jong Jesus ki klem duai ban yo alat na kata ka jing pen stam pitharai baki senran ki jong Jesus ki klem duai ban lat na ka jing yap pitharai wat kita ki nungbut ki jong Jesus Christ ru hadin ju ki senran way hadin way pitharai u Stephen u klem duai ban lat na kata ka jing shalen themma pitharai be kita ki way ki kristan habala bread iki hagata ka stadium lene hata ka colosseum but habala plat iki ki sing ban ktaim yaki hato ki klem duai tharai bakin lat na ke sintur jong kita ki sing bat na ta ke jing yap ka bishkar kai ngai kila duai henry u blay u klem jubab ya ke jing duai ke jong ki senran bin baro ki sha bin stam bat ki yap lat no stang yones u bayap oi ma uru la shas di akarai henry ula lat em nang ta bat u yap kata ke jing yap ka balong kumta ka badai u ban yap ki we ki senran mo ngi phi kumta te ki kila duai ngai Henry ka jing yap ka klem lat na ki hapan ya lang ba kita ki jing tenju ki babun jat
ki haban yat leng ba kata ka jing shir kai wat adu ba ki haban du no ila ka jong ki jing im. Pitara ki shakri ki jong blay na du man shwa hadu man ta. Dan shibun ki ba syak pen stam hanga ka pertai. Pitara ki klem duai ka jing ada ka jong blay. Pitara ki klem duai ya kata ka jing sumar ka jong blay. Rehaba la duai makna. Henry ka jing jinjar kawan, ka jing e ki wan, ka jing yap ru kawan. Ka jing pen stam kawan. Tan lek kum no. Pai dien no. Lek kum no. Ran dien no. Na kata ka jing e bo blay klem jubab ya ka jing duai ka jongi. Dengan stuk tangan ni kawai ngak kwa ban ong ifi. Bagi dan ki jing duai. Ki bo blay jubab. Tadi tau Paul Ukraine sung thu bai ka tau ong. Yang aban im kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoy. Tadi ta yang i ki banget au try. La ngi im ro ngi im na ka ban tau try. Bala ngi yap ro kalong ka jing mentoy yang i. Tadi ta bo blay teng jubab i ka jing duai kamut ba blay yo sngo. Teng ublay ujubab da ka ba usngap jar. Teng ublay ujubab da ka ba usulong bay jar. Ya ka bangimla ban sutho. Kadan mi ka jing jar jar. Teng ublay uklem jubab. Ban long ru ka jing ya da nagam sim ka jugi. Ban long ka jing ya da yang i. Teng ta bang apli ka tin ka jong blay ka ong ni kata. Na ka shiti ka jong Paul shki Rome. Kani kalenong ka ba pra, kani kalenong ka ba ngasngo ka ba koridor ba hado kata-kata. Kapin kan mau ngi ya ka bangila jupuli na ka por ka ong. Pangitip baki ek ru baro ki trailam ya ka ban bah ya kita ki ba iet ya ublay. Ya kita ken ya ki balakot kat bakum ka jing tmu jong u. Ka babel ka ong ta ngitip baki ek baro ki trailang. Na ka banta ka jing bah ya kita ken ki balakot da ublay. Ya kita ken ki balakot kat kum kata ka jing tmu ka jong u. Kita ken ki ba iet ju. Taning na ka ka ba ja ka jing im ka jongi. Te ublay udan la ka jong ka plan. Taning ta ka babel ki tu ingi ada ja ka ba ja long kat balong tangkan ni ka way ngi haban tip. Tangkan ni ka way bangi haban soto. Kani ka dekat ka balay pusan ter ka ongkum ni. Uay wan penyaklat no ingi na ka jing iet ka jong Chris. Kalau not lene ka shipa, lene ka jing penjtamben, lene ka jing tangan, lene ka jing lengkut, lene ka jing ma, lene ka white lam. Kat kumbala tho, na ka benta jong mi ladang penyap yang i baro isi sengi. Lanyaw ingi kum ki langbrot ka jing penyap. Rai kini ki ay baro ken ngi job tiyaw dauta ubala iet yang i. Namar ngingit scam ba kata ka jing yap, lemne ka jing im, lemne ka angel, lemni ki nong sanchar, lemni ki badon bor, lemni ki ru ki balong menta, lemni ki ru ki ban salong, lemni ka jing jrong, lemni ka jing liu, lemni ka ru ka waypat ka jing tau, kanom la ken ban penyaklat no yangi na kata ka jing it ka jong ublay ka ba ha u Chris Jisu uba utra jongi. Upol utho ang ni, unga job no thiyaw, upen pau ya kataro, mday tam uhunri mangi baro ngi job no thiyaw da uta ubala iet yangi. Ngi job thiyaw habakawan kata ki mo ki Bible gitu ang ni habawan kata ka lanot lene ka jing penspa lene habawan kata ka jing penstomben lene ka jing tangan ka jing lengkot lene ka white lam lene kata ka jing ma mo ka Bible ka ang ni way uta bala am penyaklat no yanga na ka jing iet ka jong try. Tadi ta kwa aban ong ifi ka ni ka way bahabawan makna kita ki jing ile ki jing penstam wat ka jing yap bakata ka mo kita ki te ka ba ja ka jim ka jongi ne ka way bangi job no thiaw kan ye kita ki baro daw taw bala iet yangi kamu mo habangi iet you try ni job no thiaw wala ada ka de ka jing yap ro de mangi gram ngi job ila aban sha wan ki jing penstam ngi wan kata ki jing ile baro ngi job no thiaw kita ki bakata ki baro kinam la am penyaklat ingi na ka jing iet ki jong try kamu longkat balong ka jing ja kat ba ja ka jing jongi dan bala am penyaklat ingi na ka jing iet ki jong try. Tadi ta mar la job no thiaw ken ye kita ki baro daw taw bala iet yangi. Kamu i sin mangila iet you try. Kamu kata ka jing iet am ka de ka bor ya ka bangila ban job ya kita ki jing susi ya ki jing tang. Lalu blay jubab ru unray na mar mangi iet you.
dap syatu meleleh kat baja kat balong. Kelawan ke jing susi enrai hoi menubam susi barok ngi susi habawan ke jing susi enrai ngim sakut sa aga jing susi enrai ngi job no eta ke jing susi ngi la job no thiau ken da kata ke jing iet ke jong blai badai ta habangi iet you blai habangi iet you but habau iet yang ngi am dai ta teng teng habangim nang syuk ban ong e ru enrai namar bangi iet you trai ke jing nget ke jong ikan nang klan ban ban bat kata ka jing edai ke jongi berutrai kanang klan syuk namar bangila job thiau ya kita ki ek baja ke jing em ke jongi dau ta ke nyu ba et ngi tadai ta kwa ban fi ni ke sngi ba menta ka ba kong san e ha ka jing edai ke jongi ba blai ka de ke jing et ladang imdan ke jing et am ladang imdan sha kata ke jing et ke jing edai ke si sha berutrai jatang tiak ni la phaidin jatang tiak la thot yu blai jatang tiak ngim nget shu lani ngim shania shu otrai namar bangim don ni kata ka jing it hara bang idon ke jing it kamu ngidon ni kan ke jing dai ngidon kata ka relationship bat utrai bangi tip ba udan bangi tip ba udai ba it ini tading ta longkat belong jak ba jamla ban penyaklat ini na kata ka jing it ka jong utrai ka bau Kristus tading ta kwa ba fi ke sngi ka ba ka ba kong santam ma ke jing ka jing it haka gospel ke jong Yohanes ru ka kren ni kata abang apuli ke ni ke nong ka ba khat riu ke ni ke khat ka balai pulai ka thing ke jong blai ka ongum ni na kren ni ke ni ki e ru api ba pinyo ka jing suk hanga haka ta ka perthai pinyo ka jinjar ndai to long slur pi nga ngala job ya kata ka perthai Jisu kren shai kita ong kat ba pinang dan ni perthai pinum la ban lait na ka jing jinjar pinum la ban lait na ka jing sosi ndai tang ka ni ka wei ong to long slur pi nga ngala job ya kata ka perthai Jisu ru la ya te lang ba ka jing sosi Jisu la ya lang ba kita ka jing jinjar Jisu la de ban ya lang ba kita ka jing sha pen le ran ka jing sha ben tiu ka jing sha krwit ka jing sha bom ka jing sha tit ka jing sha pen stom ban sha sa ikti ki jat jang ban sha pen pong da ka pan singet sha ban sha ka jing lang khut ka jing le ran ka jing pen rem la sha ru ti ke baro wat la da usha kata kata ru da ka jing it ka jing u yu pa kamla ban pen kut ya kata ka jing le tadai ta usha bat namar bu it yu pa bat namar bu it yang ni kata ka jing it am ka de ka bor ban job thiau ya ki bor jong ka perthai tadai ta bagawan na kamon na ka diang na khamat na din na try na tibian na tinaloru na kawan nang no nang noru Jisu la de job thiau ya ka perthai usha ya kata ka jing jar baro bat dan balaan punya klat yu na ka jing it ke jong yu pa bat ya ka jing it ke jong u yang ni pada intang kwa ban ong ifi utra usha hadu ka jing yap hoi ka jing yap ka ding panaken namar bu it yang ni bat haka sngi ka balai hoi lai sngi lai miet kanon ka jing dum telu haka jing tap mudan Saitan nganget la kemen Saitan nganget la penrem wang syai tu blai jong me Rai Jisu la da bi thu lu pau ong hadin lai sngi ngan sami pa tadei ta haka ka balai sngi ong ka babel umi pat na ka jing tap umi pat na ka jing tap bat kamdan kano ka bala ban job yu tra Jisu ka jing jenjar kamla ban job yu ka jing ka jing le ka jing yap kamla ban penya klat yu kamla ban job shisha yu Jesus Christ ban penya klat no ya ka jing dai ka jing una kupa dan ni kata ka jing dai ka jing una ni kamla bu Jisu ong ni kata ong ka perthai finyo ka jing jar ndai tolong shur pi nga ngala job ya kata ka perthai Kalau kren ya ka ni jing kren hikai ni jing hikai baro ya ka bangila ban sultho idon kam ya ka jing dai ka bishi shabat tra idon kam ya kata ka jing shem ka bishi shabat u idon kam ya kata ka jing dai ka jing it ka bishi sha ka bangi haban it utra kumbau tra it ingi ba ka babal ge thu ingi ka ongum ni na ka shitish ke hebrew no man reu de khot ka bakat kendai arpho ka ongum ni ya ka bangi don kum ka angkor ya ka men siem bane den ru bat bas kem bat kaba lek sut syakata hapo ka jingka syakaba kum unong buhai na kabenta jongi ujisu la lek rung habau la jalong urang ba lengdo bam jikot hakarukom Melkizedek
Kababel ka ong bangidon kum ka angkor kamen sim. Angkor kamut hakalieng sidon kitu kinar ki barban kiba he bret po bala penhap ya kitu kinar kita ki angkor. Dawan makna ka eryong ka no kani ka lieng kayang bak haju kam syarong kam syara. Kam kalaban ki sini satai tang ba kamla ban syak kendat no syak kamon na syak diang namar bala penhap ya kitu kinar angkor. Bala penhap ya kitu kinar angkor kata kalong bet ka jingpen scam ya kata kalieng baka nom pet sini satai. Baka kalieng kanom jot baka kalieng kanom pra. Namar kita ki angkor ki bat ya kata kalieng. Bat kalong kum ta ka jinga dai ka bagan jaman sim ke jongi kababel ka ong ya ka bangidon kum ka angkor ka mensim ka bane den bot bas scam. Ya beli episode siya kata hapo ka jingka. Reu Jisu bolong tu angkor jongi. Ubalalik banlong mo ula besut siya kata hapo kata ka jingka. Badan ayuh kata ka jingka fitip dan way udan kupa. Kabamut ujisu ubat yo kupa. Bat kawai ka ketiga jong ka bat yang i. Tadeng ta longkat balong fitip ngidon ka angkor. Ka angkor bos kamu do kata ujisu ong gini kawai ngakan mau ktin jomblay ka ong ni. Tadeng ta abang puli ka ktin ka jomblay nga sos kam. Bagum tang ay mensim lang ya pi ka ni kapor ka bamanta. Sisya la fimdan ta ka angkor pila ban syak kenting sidi satay. Baga jim ka jong pir ka laban jot no. Baga babel ka ong ni naka gospel jong Yohanes lam ispaw ka kot arupra. Kabenta ka bakham siya diyan ka ong lamne eru unam kini kan tat yaki na kakti jonga ukpa jonga ubal IT yaki hanga ulong bakam kraw ya baro bat om dan ubala ban kini kan tat yaki na kakti ukpa jonga. Hangni Jisu ay artli uang ba uang unam kini kan tat yaki na kakti jonga. Kamu Jisu dan apa deng? Dan ubala man kini kan tat na yaki na kakti jonga. But ukpa ubala ai te ya kita ka keti ke jong Jisu ulong bakam kraw ya baro ukpa ulong kam kraw baro ula IT yaki yangi ha ka keti ke jong Jisu barom dan bala ben kini kan tatru yaki na ka keti ke jong ukpa kamut ngilong connected na u Jisu sya ukpa taning ta u Jisu ubat ya ka keti ukpa bat u Jisu ubat ya ka keti ke jong silia badai ta ladang wan ka eryong ka no wan kata ka jimpen ki ka no ngikin mawi kan ikawai ba kata ka mensim jungi kan ne no den ka pamlaban pen ki ba dalili ru nginam jot dalili ru kanum snew ka jingim ka jungi dana preng jong pi kan ka por pi snogum ta pila du no ukpa jong pi pila duai pila ngai penrei ikpa jong pi la klat ka dawai kamla ban pen kia ka jing sumar ka kamla ban yarap ni mei jong pi la klat no ni kun jong pi ba pi pila klat no puat apa pila duai pila pat duai pila sya jingit pila nget ru handrei sanjak kamba pila du i tai ba pi ko abang fi tang ni ka hoi ai ba kata ka jing du kan long kan jing sya ram handrei kan long ka jing chop ban pi na mar blai ba pi don ya kata ka jing it but ya kata ka connection but which is grace but leng ba jong o sya pa ni ta ko abang fi ni ka singi ka bamanta what I bagi ta ke jing ele ke jing skosi ke ba pi shem kan pendekut no pi na ke jing ke jong pi pa na ke jing ke pi Jesus Christ itu ai ba fin job ya ta ki baro na mar ba fi tra ba ka Bible ka ongum ta la nga puli ka ni ka poru na ka shiti ka baningkong ke jong Yohanes no saw ka khot ka ba khat pra ka ong dan ka jing shep tieng ha ka jing Henry ka jing bejanai ka shop no shabar ken ya ka jing shep tieng na ka jing shep tieng ka dan ka jing pin stam te uta ob shep tieng shim la penjanai no ye u ha ka jing hang ni ktin jublai kong dan shep tieng ha ka jing ka ma habang u try ding shep tieng long kat balong jagat bajang ngitep bet ki ba u blay ule ki ba open ki ba jaga jing jung habang u try nginam shep tieng kum baka snew menta kum baka sosi menta kum ba shisham thang bla ta sim rei habagi you try ka jing ka bajanai ka shop not thiau ya kita ki jishap tieng baro ka babel ka ong no amdan ki jishap tieng ka jing rei ka jing bajanai ka shop not shabar ken ya kita ki jishap tieng na ba
Ka jing shep tieng ka dan ka jing penshitam. Habangi shep tieng ka dan ka jing penshitam ya kata ka mensiam ka jung tip no ja kam no kala am pen phai dia ni ngiru. Tiu ta u shep tieng om shim la penjanai no i u haga jing e. Ladangi tieng no ya ka future. Ladangi tieng no ya kata ka bangsawan. Ladangi tieng no ti blay donom dan. Taka bemut ngimpat mat ya ka jing e ki jung trai. Ladangi ngimpat dan haga ka jing e ka bisha yu trai. Ladangi ta ai ba pindan ni ka jing e ka bajanai. Ka jing e ka bajanai. Kalong siya ka jing e ka bakordor haduk kata ai ba pindan kata ka jing e ka bajanai. Namar om dan ji shep tieng haga ka jing e ungak tien ka jung blay. Ladangi ta la da ka ja ka sosi ka dai pi benang duai sisu. Pinang lej jisang sisu. Pinang syakri sisu. Kamba bani ka baman syua. Pimdan syu kupa jung pi. Pimdan kupa bah benang. Pimdan syu imei jung pi. Ndai udan u Jesus Christ. Udan u kupa bah benang. Dan syu ikon jung pi. Wanam sosi ya kata. Hendrai ngakwa aban ong ifi. Ublay ta onam e no ifi da lele. Onam lendat no ifi da lele. Ula tip lupa ke ka babahatam unle ka jim jung pi. Onam long confused. Onam kulmar. Tip ka ibang ale ka ibadja tip ngan longom no tip jakam no. Wanam kuslay ta ki baro. Teng pimnang syuk banduai. Nai duai ngakwa aban ong ifi. Syong perkat no ong trai memon iu. Bangangan le nam tajong me. Nai bun ketien tan otrai le kata-kata. Nai ong isu bahaba senap car otrai. Keren hanga otrai. Kai ka ba memon yenga. Kai pat ka next step bangangan le. Mo kai pat ka senjam ka bangangan le. Kai ku try ka bangangan le na ka tajong me. Duai ublay keren mi api. Unang pen chat bor syuk ya pi. Bat unang pen slek syuk ya pi. Ya ka ba finang mi pat na ka jinjin jar. Kom kita ki breu ki ba kam klan syuk. Ban ya ka mensyua. Bat ka buram jong try. Kalang teng shan kalang pernah syuk. Haga jing im ke jong pi. Haba pi mat ya kita ki jing e. Haga jing im ke jong pi. Tadeng ta. Kawa ban ong ifi utrai jongi. Udi utrai. Udi angkor. Buat kum ta ai ba pen. Ne teden. Kata ka jing ke jong pi hau. Sampai tangkat tu kat ni. Ka jing im ke jong pi. Kan dalong sisa ka jing im jong ke jing kerku. Ka jing im ke jong pi sya kan dalong sya ka jing im jong ke jing mentoy. Ka igi bo blay le fim pat i mentah. Ka ba dong fi ya syakri syu yu tra. Indwai kan ka pon ka benta jong fi. Try ngo ima ko pai ni ka por ka ba kodor. Ya ka ba ngayo ban kren ni ki khon ki jong me try. Try o ya ba ka jing ja ba so si ka ja ka jing im jong ni ki khon. Try ba me klem jubab ya ka jing duai. Mereka ni ki khon ko try shisha. Kinum du no ka jing ngai ken hame. Henry ko kurat ai ba ka ta ka jing it ka jong ki. Try shisha kan lang klan shishu pen ban. Try ho men te shishu ta ka jing it ka jong me buk ka do no jong ki. Da umen sim ba khot. Try ha ba ki don ka jing dai bat me ko pa. Itip ni ka way. Long kat balong ja kat ba ja. Lada ka dai ka jing susi. Lada ka dai ka jing kuslai. Lada ka dai ka jing penyap. Lada ka dai ka jing pristam. Lada ka dai ka angel ginong sensyar. Kiai kiai borok kinom la ban penyak klat. Ikan ki kun jong me. Na ka jing it ka jong me try. Shisha ka jing it ka jong me shisha ka long ka bor bakin job. Ya kita ki ai borok baki ki ma. Ha ka jing im ka jong ki. Manggila job not thiau ken. Shisha ken yau tau soitan la marka snam ke jong try baga ktien ke jing pla ke jong ki ai bagini kun je mekin pla ke ktien ke jong me ai bagini kun je mekin long ke bla sait la ka snam kanam dan kano ka bapen thot ka bapen wet kano ka bor baman jing dom kanam la pen baklai ke jing mut perkat mangada duai ngi deker ku ya pia kan ke sngi ke bamata ngatep pin long be ke ba job ngatep pin long be ki breu ki banang pranai shu nam da ka buram jong try ai ba ke jing susi ke kelan asy ke jing kemen bo try ben kelai ta ke jing yam ke jong pi sya ke jing rokhi ba ka don ke egi ke bakra ke bo try udang don man le ha ke jing im jong pi ke jing im jong pi kam dai mo pi ka ba fin penya i dal de pi don unong penya ke jing im jong pi bo tau de try no penya fi ke lenti ke jong un ai fi ke kari ke badap da ka sya ka batuit da ka dot ba ka ngap ka badap da ke jing kerku bat nom do men siam ya da ka jing het am da jing inga duai inga kerkui pi inga ski agar tengu Jesus Christ amen amen tan da kerkui fi ha atip pi dikinong job pin job bat pinom paidien pinom randien and re pinang sakri sisu pen ban utrai bar usoitan un le ran ula penrami fi baro askatan re menta un le ran nomor menta finang klan sisu ke jingat ran kerkui fi inga sa syam yang la sakasni brim da ka buram ju amen